Ka kanhun kinoh high school SSA ka bolong hapo ka kanhun ya ka balatip kum ka all Meghalaya SSA School Teachers Association henin kasngi kata kasan tarik upana Julai arjar arpuar kalami iban lej ya kendu yo menteri UBDP ya katanat pulih putih hapo ka jela uba lakmen rumbui halor ka jingpo patla ban siu ya katulop jongki ka balasan banai kanthi ka bolong ru nadu upana Februari hadu upana Jun jong sdam arjar arpuar Haka jingilang jong kita kinoh hika ya kebalapan long henin kasngi kata hakasan tarik ubana Julai arjar arpuar ha khasi national dorbar hall kalesim ya karai banlej bu sendon dak jingtho hakmat menteri UBDP ya katanat pulih putih banlej bu ru dak jingkerpat ban perlaj no ya katulop jongki kabala sakut mentalasan banai dak bu ru ya jing dawa badi ban siu ya katulop jongki hapo ka khatar tarik ubana Julai arjar arpuar Ubabu las Forios Marngar beri presiden jong kekenhon kinoh hikai SSA ulong meladak sorkar kamla ban siu ya ketulop jongki baro kinoh hikai school SSA kin perlong dak kejingeki bat ban sedang ru nadu ka khatsan tarik ubana Julai arjar arpuar hanong ba shalong leng jungi ha kan ka sngi ngiwan hang neo po sekretariat banyak kendu isar la kemer rembui badai in charge jong ka education department ni minta bro singi la don ga jingi shong executive committee yang tepo khasi national dorbar hall habaya dei bat ka jing slam jong ka jing saput jong ka salary ka jungi minta laksan benai te habang ila sim ya karai te executive ka jungi yang banwan kendu i banwan bu ya ka memorandum ila wan bu ya memorandum ila kendu i sar la kemen remboi bat na kalian ka jong i im simladon ga no ka assuran bat ila syuang ba in persangkat bala ban pendep syua ka te si bela bu mangi bat na kalian ka jungi haba ila bu ya ka memorandum ila tho ya ka jing dawa ka jungi ban release no ya kan ka salary jungi kebasan benai lakum dong no syua ka khatar tarik but lada imla ban release ya kata nakaleng education department ngindon ke jingi ki ban nakaleng jungi ngila penbek ka khatsan tarik kata ka sitting on demonstration hang ne haslong ya ka jaka ngila ban pulong ne po additional secretariat lang ne hang te po emboss ngin so 6 ka application lan ka permission na po DC jungi bangin yo ya kata ka permission enda lada ka government kamla ban fulfill ya kata tulop ke jungi ngiwan hang ne tang ka wei ke jingmut ngi baro tang ba ngi kum gun hikai ngila jenjar mentala san benai kenti bangi dawai ka sarkar baga de ban pek ban phai ki khmat changi ru kinu hikai SSA ba menta san benai bun na pedeng kinu hikai jungi ki bla syam ki bun ki jenjar ha ka be dei bat ka bam ka di ke jungi bun na pedeng kinu hikai ki ba im tang na ka tulop kimla ban penbiang ya ka tul ya ka ying ka sem ke jungi ha ka be dei bat ki khun ki ti jungi ki bala hela san na pedeng kinu hikai ke bedai bat ka kelas ke jongki bun na pedeng kinu hikai jungi kilai report kilai thu ba watang ka bai kelas gi kun ban le cheki kini ki higher study gi jongki kum ki di badang supas ke kelas 10 ban le cheki kelas 11 kim don watang ka bai kelas don gi bala pas ke kelas 12 ban le cheki BA kim don bai kelas teknik AKA na kaleng jungi nya ban pan sngau cha sarkar ba ga de ban sim responsible ban sim lem gi jingi kli ka be dei bat ka tulop jungi kinu hikai bakinla ban penbiang ya ying kasem dei tang kata don ki baya phone ki ba pentip hero na pedeng kinu hikai jungi habaro ka jela ka jungi ki be dei ba ke jing sha lan shop jong ka mariang bun na pedeng kinu hikai jungi wat ki ying kisem kim don shu na e kin yo basan benai ka tulop kim yo bandang ban snai ka ying kasem di kimla ban penbiang kimla ban ya ka jan ya ka kup kasem ya ka jimbam jingdi bat ye ki kun ki kiti ba ya ka ying kasem he poro away. After the executive meeting of the All Meghalaya SSA School Teachers Association, we came to meet our Education Minister, Sir Lakman Rumbui, for seeking of our 5-month salary after the pending. As a teachers, we face a lot of problem due to the pending of salary. So today we came here to meet our Education Minister, Sir Lakman Rumbui, with the memorandum that we have given to him. According to this memorandum, we have already gave our deadline that our 5-month salary will be released before 12 July 2022. If the government will not be able to pay our 5-month salary within 12 July, then our deadline will be up to 12 July. On the 15th of July, as all teachers, we will be come here to Shillong to sit demonstration to seek from the government to demand our salary. Sarkar bagadi ban phai khmat ban siu no ya kan ka tulop jingi shua kan ka kharar tarik jong ne upunai bisbol